Sasisin pat ni pediang sobhaya pi baroh ki bapet ya kani ke program shaphang ka koit ka khiah lingba ka Good News TV channel. Na ai khublei ya pi haka kyrteng ka thiang bat ka badon bor ka jong U Trai jungi U Jisu Khrist. Haka di ka por ka phang bangan ai ka jingkren ka idei bat shaphang ka Jingpang Bampong bat kila Jingiada. Kynthei K.J.P Bampong. Kadai ke Jingpang kabajia hakitukhat do barit sel jong kamet ubriu kisniu ni ki kempang. Kita kitukhat do barit sel ki basniu ni kempang ki khanglat ki weipat kitukhat met barit bantrai kam. Ki kala long bun bat kharoi ki kilang shijaka ni shikelum tumor. Bat ru kila banpur shakiwei pat kitukhat met lingba ki jingdon mar senda adjacent bat lingba ki thiet snam. Ki jat Jingpang Bampong kilong hajabing shintur thliet tangut tangleer utar kanirba udonut bat kiwei de kitukhat jong kamet. Ne lingba kita ki jin ne ki hormone ki bangiyo na ki ba ki pateng ki jongi ki mei ki pa ne ki mei ki pa ki jongi. Kumjuru kani ka Jingpang kam kata tangi ki balasan hinrei wat ya ki khlung khnaru. Kini ki dur ki bapen ya ki dukhat do barit babha bat ki dukhat do barit babampong. Kawai kani kawai ka dur ki pen ya ka jinglong Jingpang jong iwei idukhat do ibarit ki kelalang shibun bat kharoi ki sakela sha utiuma. Kumno ban ithu ya kita kishin. Kidak kishin ki ban ithu ya ka Jingpang Bampong kidan nyau teli kidak ki bapen pa ya ka jingdan kani ka Jingpang Bampong. Baningkong ka jingkela ne ka jinglong pher ka bak let kendo ba ar ka jingmong ne jingmen saw ka bamkot bam shu balai kanu ka jingmi snam ne kanu ka weipat ka jingmi jakhlia na ka met ka bam judan menchwa kata kumna ka khmut na ka skor ne ka linti kha khon jongki Kynthei ka basaw ka jing athung ka bamkot bat roi hakasni do lani at hakabun ne hakanu ka bynta jong kamet. Ka jingbam tit kabasan ka jingbam teliat bam ka kpo lani ka jingan ban ngu jingbam ban riu ka jingkala ne jinglong pher hakisok khliang lani ki thabasin ki badon hakamet ka bahnyo ka jingjerho ka balane khamslam ka basungo wit hau tangkro bat ka baset saro. Nolor kini hinyo teli kidangdan shu kiwe pat kidak kishin kiba ngikum kibri ngimla ban sung thu ba ki kelalong shaka Jingpang Bampong. Lingba kini kidur kadan kiba ngapen kadan ka Jingpang Bampong hau thliet ka Jingpang Bampong jong ka shintur bat kithabasin bakala shaka Jingpang Bampong. Nalor dai habangi yo yakini ki Jingpang kidanru ki daw ki bapenlong yakini ki yakani ka Jingpang Bampong kini ki long ka baningkong ki jingbam basong ha plastic ne tin ki badan bat ki dawai penne slam ne preservatives baar ka jingdi ya ka ka basniu ka balai ki badi bat bam dumasla basaw bam kwai basan di kian kabahnriu lingba ki khnyang Jingpang viruses kum ka hepatitis B HIV ne H pylori nang ta human papilloma virus ne HPV kabahnyo na ka jinklut ki kajat sngi kata radiation ultraviolet rays na ki jingshna ki bakhle ya ki asbestos
ne arsenic ne tar bakhandai ka jingle jaitu ka bampen khi ya ka met ka phat ban trei ban kta haba ki brieu teng kim su tho ki kita ki jing bam ki bapen snio bhai ka bet ka jong brieu ka baning kong ite bhai ya uduma ne ya secret but kumju ru ki wei de ki jing bam ki ba kenthop yu shekhar ya raja but bun de ki wei ki jing bam ki bang lapen I hakani ka dur habara yo ekadi ka jingpang ngidi ban long ki ba fikir but ki danru ki la jingiada banginnam ngin pinduna but man persang ban pinyada ya lade manumyo ekani ka jingpang ki longkum ni bambun ki jingbam babha ki badan ki vitamin A vitamin C vitamin B but vitamin E nangta ki jingbam balong sai ne fiber kya ne ki jingbam ki babun ka dawai penne slam ne preservatives kya ne ki jingbam ye batha terkhong hading sange ya ka jingdi ne bam dumasla sange na ka jingdi khian sange na ka jingbam kwai penduna ya ka klen hakamet pen melien ban kilan met lada pitre ki jatkam ki basushong bun kenta but day ban let ki jaka ai jing sumar habas ngau don ka jing pher hakamet ki kita ki jing bam ki badan bun ka vitamin A vitamin C vitamin B but vitamin E kini ki vitamins ki dan bun ki jhur bajarngam ki jhur ki babun jat ki bangidan but ki so kumju ru ye ki kinja shana badam shana motor but shana badam shana motor but ye ki jingbam ki ba ki jhur ki badan ki kinjak sai ki balong kum u bindi u biskan u pathaw but ki bun ki we de kini ki long ki jingbam ki bangila ban bam man kapor bakin bangila ban yada yeladi bangin dumyo e ka jingpang bampong ki we pat kya na ki jingbam ki babun ka dawai penne slam ne preservatives kata kita ki jingbam ki badan ki packets ne hakitin ki bala bu banne slam ko ba shisnem ne asnem ti ka jing sange ya ka jingdi duma ba ka jingbam yu duma sla nam ka jingdi duma ba ne ka jingdi secret kam kata tang yu ubriu ubadi secret ne duma nre ka kata lang ye ki khalung khna ki basuring men sem ya katu katdam jong ki badi ya uduma ne secret ki badi ya uduma ba secret kiru kiyo ya ka jingpang bampong ha ki hau thaliet ba shentur ba ru kumju hau tangkro ki khalung khna ki baring ya kani ka tadam secret ne dam duma ka jinglong kansa ne ka jinglong bampong hakamet ka jongki kal asdang nadu bakidang red ting idei ben sung tho ba kilong bangin penduna ya ka jingdi duma di secret hajan ki khlung khna ne ki Kynthei ki ba armet ba ulong ue ba bo ki weipat haka jingma ang sanget ya ka jingdi kiat ka penlong yo u ne ka breu ban bam ki penduna ban bam ki jingbam ki batay ka met badru ka penlong ya ka met ka jongki banduna banduna banlat ne ki jingpang ne ki weibat ki jingpang ki kumba yo na u viruses na u bacteria nang ta sange na ka jingbam kwai kani ka jingbam kwai kumban pinken ma ngi ki khasi ngi shim ba ka dei ka tradition yengi bangin bam yu kwai hinrei ngi pendan kam bakala ya ka rukom bam kwai dakaba ngi bam yu kwai nado bangi dang khie na bathia men step bat kumju ru ya uduma kini ki jingbam yu kwai ka ba bam nado bangi klampat bam ya ka jingbam step ne breakfast but ru ka jingbam yu kwai hakapor ka bathangan
namar badang bun kam ngimlap ban bam ka jingbam ka badai ban bam kum ka ja ngibam da ukwai hak apor ba ka thli ka snir kani ka penlong yang ye ukwai ba unlong uwei na ki daw ban pen kala kan sa ya ka met jong ubriu nang da penduna ya ka klen ha ka met kani ka dei lingba ki jingbam om tang na ka bam ya ka ye ki ken ja klen hindai ka dei ru lingba ki umpnyang bat ngiduna ban bam ye ki jingbam ki babun ki vitamins kum ki jhor bat ki so pent milien ban ki lan met lada fitre ki jat kam ki ba shushong bun kinta hakani ki por ba minta bun ki brew ki tre ye ki kam da ka ba shushong bun kinta bat ka bor met ban tre da ka bor met kala duna te ki dei ban pen milien ye ka jingle exercise ne ki lan met haba snow don jing per hakamet idei ben le kloy se ki jaka ai jing sumar bakhnang ban yo le ya kata ya ki test ba ki screening kham tam la da dei bala don lupa ya ki bahaying hasam ki bala yo ya kani ka jingpang ki break dei ben le ya ki ta ki test ki bakhat ki screening ki bakin thop ya ka jing test nam ka jing le biopsy ka jing check da ka CT scan ne MRI but kum ju gidan ki wei pat la dangi let ki jaka ajing sumar ki bala kham he kini kilong ki dur ba jong ki so ba ki jhur ki ba dan bun ki vitamin A vitamin C vitamin B but vitamin E but kum ru ju ru ki jing bam ni ki jhur ki ba long sai ne fiber ti haba ubri uyo ya kani ka jingpang bampong but ulale chiki jaka ai jing sumar kidan kilat jing sumar ya kani ka jingpang kawei ka baning kong ka long lingba ka surgery ne ka ba shupot ban weng no ya uta ujing at ne utuma ka ba ai da ka inject ne dawai kaba kikhat ka chemotherapy badru kaba shus ang kaba khat ka radiation therapy kaba khat do kade ka transplant kumba kilyang ya udo not ne ya kasnam ka jingpang bampong kalong ka jingpang kabala ban penkot lada lab hakapor kababyang habayo ya kani ka jingpang dei ban le Sheki jaka ai jing sumar ban le ya ki test but ru ban ai ki ni ki jing sumar lingba ka surgery chemotherapy ne ka radiation ha ki jaka ai jing sumar shwa ban le ya ki ni shwa ban ai ki ni ki jing sumar kum ka surgery ne chemotherapy ne ban shus ang ne radiation therapy ki ju test wa ban sngo thu ya ka jat jinglong jong kani ka jingpang bampong ka ban tip katnu kaladon namar ban sumar ya kani ka jingpang bampong ni dan ban tip ya utiuma udon haka stage ayu kidan ka stage 1 stage 2 stage 3 but stage 4 but lingba ki test ni tip ba uni utiuma ngilaban sumar bat balyo pat ya kamet ka bakon kalong ru bakidan ki bre ki bayo ya kani ka jingpang ki do ru ya ka jingim namar ba dei ba ula long jingpang jong ni jingbang bampong ula sniu de ula sapret hakeleng dokhat jong kamet jong ubriu neru usham jing banwat lat ki lat ki jing sumar namar ba kadai nakadaw jong ka jing duna ka jingyo jingkot ne ba duna ki jing tep shaphang jong kani ka jingpang kansa henrai ni dei ban aingu ya U Blei kan ra jongi bo ai ye ka jing start ki brew bakin wat ki lat kumnu ban yarap ki bapang ban yo ek pat ya ka met ka bakot ka bakya
ngakin tu ki ba mat kum hakani ka jingpang ba kin let bet shaki hospital ba don ki jing sumar yakani ka jat jingpang bat kum juru hakabakut ngat dan ban ong ba ka jingpang bampong kamde ka jing tim hinrei ka dei ka jingpang ka bala thau hapo jong ka met bat kala ru banwan haka jing jong nu haka nu bat kanu kapor bat ka dei ngi bangin long ki ba adakar ngi dei ban pin million yala di ban ka jing ka babha haman ki por habaro ki liang kata gum haka rukom bam ka rukom haka trei ka kata bat ban pin million ban kilan ya ka met haka ba ki jing trei ki ba kham sup bat ru ban kya na ki jing di buat kya na ki jing bam ai jing te ya ka met ka wei de ngi dei ban tip ba ka jingpang bampong ladangi lap nadu basdang kala ban penkot ya kani la tho haka ktin U Blei nakasithi upol sa kinong room kalnong ka bapra ka bakhat do khat saw ka ongkum ni dia kumta ko ki para bange jonga ngidon ka kamram ka bangi dei banle hinre kam dei yangi ban kat kum ka jingkwa jong ka jinglong bakin jado jongi naba lada phi kat kum ka jinglong ka bakin jado pin sayap hinre lada da sim pi pinyap no ya ka jingle ka pop pin kitu kiba laya lamdo sim U Blei kilong ki khun U Blei nakabenta ka burong U Blei amen